khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingjur jong u slap ha kiba bun ki bynta jong ka jylla Meghalaya ka la wanrah ïa ka jingjulor jong ki lynti ki syngkien, ka jingdap um ki ïing ki sem bad kiwei kiwei ki bynta kiba shah ktah. Hynrei kawei na ki jaka kaba jur bha ka jingshah ktah man ba jur u slap ka dei ka Sonapur Tunnel, ha kaba ha kane ka jaka man la u snem la ïohi ba ka jingtwa khyndew kam ju sangeh, kaba la wanrah ruh ïa ka jingdkoh bad pynthut ïa ka leit ka wan jong ki briew kiba thmu ban leit sha Assam bad kiba mut ban wan rung sha Meghalaya. Shuh shuh katkum ki jingtip ba la ïoh lum la ïathuh ba hadien ka jingther jong u lap bah ha ki bynta jong ka thaiñ Sonapur bad hadien ka jingtwa jong ka khyndew, la don ar tylli ki kali kiba la jan shah rah ha ka um, hynrei kiba la neh pat hajrong ki maw. Bad kine ki kali ki kynthup ïa kawei ka kali Gypsy bad kawei ka trok. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang ki bor ba dei peit ki la pyntip sha ka tnat National Highway Authority of India na ka bynta ban pynkhuid ïa ka surok, ka ban pynsuk ruh ïa ka leit ka wan jong ki paidbah kiba pyndonkam ïa kane ka surok.